nagani ko po kung kiro dukot jang kabalang banyo benta naga sakramen joga jing kawai try bat ngi duai bo blay undon rekat bat ngi eki baro ki bangin pendap nagani ko po to blay unkur kui di ini pendam naga jing duai au blay bo pau jangi bahabeneng giwan kumni ban mani ban syakriya me ko try hagan ngi ye ka bakentang ke jomme ban ngi kerpat bemen don rekat bat ngi bamen yalam me ye ki benta baro joga jing syakri ke jongi ban penggentang ko try yang i kum ki pastor ki temen besan ki badan benta ban sam na kami ke bakentang ke jong me bat ki reu dekot ki badai ban yo benta na kami ke jong me shimti ngi ko try kan rat ngi pan ngi dem ngi ngo ngi pediang ha ka kerteng ke jong try bat unong pedem jong yu Jesus Christ amen ngini syakri yo blay da kabangi arwai lang ke jing ruai ka basispa kendai punyo Parhadin kini ke jing ruai ngakerpa di iwe ni kita men besan jongi temen besan biji momen bayin sngop haban yalam ingi ha ke jing pule na kehtien ke jong blay bara ke jing duai ke jing khawai dap da jing suk hang ne wan sngop haban bam hang ne pinyo ma jing it jing suk kabadakas nam baro wan alilang shong pi hang ne to bam lang ke jing ruai ke basispa kendai punyo Jing kawai dam da jing sung ha ni wan sung pa ban bam hang ni pen yo ma jing i jing sung ka ba dam das nam Song pi hang ni tu bam lang hang ni pen yo i badam mi bas nam kawa bakrau na jing mong jing sung kalvari ka kawa basau dan salai om jong pi kuit kato nun ban kakti pen yo di ruklem jing shem ding pen yo Chua bang lek mat jong blay jing duai hakom gani si ko khrau si ko bentang ko jong trai bom long padim jongi Jesus Christ ngakwa an persngau katu kan ni gintin nagaktian ko bakhoi ko jong u hag bedai ba kani ka sengi kiktian ko ong kumni naga Gospel Yohanes kelong kebalai, kedekot kebakan riu. Nabaw boleh uli kata-kata yang kepertai, but kat bau lai tino elo kun balakha marway. Bau we ru bangai hu unom jorsho. Henry unyo jaga jengim bam jukut. Kasti menengkong pol. Sikites lanil nong kebasan kedekot kebakandai, bat kebasipo. Nabaw boleh ulabo yang i om ya kajing pitar
Henry jakaban yo jaka jing penim dau Jesus Christ ubau try jongi ubalayap nakabanta jongi ba langi pet langi thia ngin yo lem bat u ke Paul ke Hebrew lanong ko sipo ke dekat khat kendai ru arpuar nambar kata ko perbangai habang idon ke jing slur ya ke banlej sekata ka jaka kentang dan ka senam ujisu kata da kalenti ya ka bala penkentang na ka benta jongi kalenti ka bathmai bat baim lengba kata ka jingka kata kalong ka met jongu bat habang idon ulengdo ubakrau halor ka yingu bulai tungin yawan hajan dekat donut basisha hakajing ngaus kem hakajinget bala sunrait igi donut jongi nakajing tablem basniu bat bala sat igi met jongi dag ke bakhuj ke Stephen kong Petrus nong ke baar ke dekat ke baar pau bat ke hadu arsan namar kajing yero ayu kalong lada haba pile pop bat bala syok benye pi syak jem henrei lada haba pile bah bat syak sitom namar kata pi syak jem kene kalong kajing pensngau bahayu boleh namar syak kene kain lakhot ya pi nabau kris ula syak nak benta jongi da ka be eno ikurkom hangi khnang bangin yo but ya kita gijing jam jongu ubam sim na lepop lamni sim na sem je ba arsap ha sentuh jongu uba habau la kren ben yu ju kren ben keliang habau sya sitom ju berngem henrei uju it no hauta uba bicar hok uba ladihi ula ba no yaki pop jongi hakamet jongu halor kata gading ba habau la yap no sekitagi pop ngin yo sekohok ubada kajing ngam senam jong lapen khia yangi namar phi la julej sakma kum kilang brot henrei menta lapen pai pat ye phi shau nong ap lang brot bat sha bat unong sarai ki men sim jong phi kasim nang kong Paul ki koren lanong ka ba khatwei ka dekhot ka ba ar punyo hadu ar pundai nabakum ta unu ru babam yo nu kpu la neu bedi yang ni khuri utrai klemburom ken unlong ubarem nakata jong kamet bat kasnam utrai henrei tu ai bu briu unjit iladi ti onda kumta tu ai bu unbam nau to kpu bat bu undi nakata khuri namar tau bu bam baru bedi ubam baru di kajing penrem iyalade lada de bisar bha ya kata kamer utrai ublei un kerku nak bapule bat sa skor ke tien ke jong nilai jak mat jong hajing tuai ublei ubo khpa jongi ublei ubadap ya ka benang sejrong ublei ubadap ya khandau setebian ublei ubadap daga jing baga jing snai yang iki nong pop ki batngit ki bejot ki barem bat ublei badai ke jing blei ke jong me mengilong kum ni ki mengilong mentah haduk ni klip mat ti kupa nyangu ime ublei bisnai bingi yo ublei bokum me ublei berap daga jing baga jing snai baga jing map yang iki nong pop andai penban ya ker khu yang ini ka por bat ngilong kum ni mengilong mentah haduk ni klip mat rai kadai ke jing baga jing blei ke jong me kabang amla ban sempang amla ban sngau tho me kenyau ko ringi tu kata ti kupa kajing ke jong me kadai tu haduk ni ka klip mat ti kupa try kan rat ngon jam khmat jong me ka ni ka por ni klip mat ti kupa banai ngu ime try nama ka jing ron kat jong me bat ngi bagi tu khot ke jong ka balang ke jong me au blai bisnai ki khon ke blasiu spa ke jong me ti kupa ngai ngu ime try me kren me pasiau hopo jong abat jong ilang bro khot kum ki khot jong ka balang ablai bisnai bagi don kam ni ka ban kiu ke ying ke jong me bane sim benta nau khpu bana ka khuri ti kopa ki belong ka dak ka basabar ke ban pen kan mau ti kopa
yang abad yang hilang kinong pop ki bejot ki berem ti ko pa baman ahraja snem tam menchua melaswa halo keding penaman pen mi ka snam ti ko pa naga klik ke jong me lam bagi pa ke pan sngat sia ablai bisnai naga ti bi ke jat ke jong me bagi praktisa ti ko pa naga krung ke jong me ti ko pa ban naga din sempat ke jong me jong met ke jong me ti ko pa bamalasya na matagi pop ki jong abad ki jong hilang pa kan ban pelongi ki bahok ablai bisnai memakam genti yang hilang ki kon ki jong me ban pan kesan yang ia ablai bisnai hikmat jong pa ablai pa jong me baneng ablai ngi burom ki tingo ngi ai same batang chame te ko pa ban kom kini ka por ka klimat ngawan dam hikmat jong me ni ka por ablai bisnai kom ki kon ki berasa spa ki jong me te ko pa to irap yang begini i ki khmat ki banjaman sem bakat no ti ko pa ka snam ka ai tu na ka met ke jong me ban jai sat ke jong long pengit ke jong abat ke jong hilang ablai bisnai dak begini syong ablai bisnai me kuat yang ibin syong kata jaka ke bambalapan krek na menta jong i ablai bisnai me kuat ban penlong hok yang i ablai bisnai jisu tiang jong awan dem khmat jong me na mat ka dau hang ni ka por ka klip mat ti ko pa ya rap yang i wei pi wei medan ni ka yeng ke bakencang ke jong me ti ko pa habangin sim benta no kepu ban ke kuri ti ko pa ya rap yang i begin yet tadi begini i tadi kom bangi long tang kinong pop ki bajot ki barem ki ba em de ke jangai ke jong me ti ko pa klip mat ya rap yang i try kenat begin sngau tho na man ta dau kat ba ke jangai ke jong me kadang ai to ke jeng em ke jeng i ti ko pa begini ai panjanai ya ladi ablai bisnai kan menang ai lat yang i begin em masla jong ni ke perthai ya rap yang i wei pi wei ti ko pa kum kita khot jong ke balang i wei pi wei ti ko pa iban cimbenta na ka khur no pu ban ka khuri ti ko pa ya rap yang i begin sngau tho ti ko pa ke jengim ke jengi kalang kapam tikna ti ko pa ngilak ban let nyong ko pon kan ka perthai ti ko pa dekat baka jengai ke jang makanya itu ti ko pa ya rap tingi bin panjanai ladi hagi sangti ko klain bor jame ban em ban ya kat kum ke jeng hikai jong tin ka ba em ke jong me ti ko pa ublai buk pa jong inga il de molong tang nong pop ubat ngir ba jod barem ti ko pa andai ngrang ke jengai ke ba scam ti ko pa bemekhot jengi bin wan hajan jong me dan ni wan akhmat jong me ka ba ngau rit dan wan akhmat jong me ka ba kelak ka bamut ablai bisnai me kloi ban pediang yang ni irap bengin yo sngo ikan ni sur ke ek jong me ke me khot ek yang ni ko pa bengin wan jan jong me ki por baro ablai buk pa jong ni ayungin ong khmat jong me ngi im de jong ai ke jong me te ko pa irap yang ni bakat ba jing im de jing ai ke jong me tu yang ni bengin ai panjana ai le ablai bisnai hakum kini ka por ke klimat ablai ngwan dem khmat jong me te ko pa lembak yau chakri jong me pastor ban pendep ni ka kam ke bekentang kalau ke kam ke bekentang kalau ke kam ke bakoi te ko pa dua ya khmat jong me au blai bisnai ke pendep au blai bisnai kalau de bor ke jong me na jerong ti ko pa bakingi besim benta no bu ban kuri kini os ngau ti ko pa ke sur ke jam ke makran apa deng jong i bang ong me jang i ti ko pa me kwa ban kedop yang i ko makasiar ke kedop iki kon ke jong ka ti ko pa ya rap yang begini i kata ablai bisnai pelit iki khmat ke bakan zaman swim ke jong i ti ko pa begini i bakat no snap jong me ka jauh de snam ke balang benem ta jong i kinong pop ki batngit ki bejot ki barem ti ko pa ya rap yang ya ablai bisnai begini i wat sya ti ko pa bakan ni syakri jong i ne janmit ti ko pa kan long jang benda program jong ke balang ti ko pa ke basisin lai benai begini cimbenta no pu ban kuri hendrai rap ablai bisnai bakan ni ke sngi ke janmit kan ke ban tau thama yang abat yang hilang i wei pi wei ti ko pa menang ni sekhamat ngin em ke jeng em ka bajai pen sngau bahaya me ngin em banyat ban em ka mon ka bakoi ke jong me hagi por baro ablai bisnai jisu tiang long tang kinong pop ngadua ya khmat jong me kersan boring i ablai bisnai ngatip scam ti ko pa melong ringkat ban hagi por baro andai ki jing soba jong ka perthai ke spa pa jing soba jong kat ko pa ki ban thame ki jing mot berkat ke ngi jngai na me ti ko pa ngi klet ti ko pa i jing kular ki bas scam ke mane bag bam juk la ki jong me ablai bisnai ki bam mela ju ong ti ko pa kamen to yu breu bun yo ai percaya barang wei hundred dolar ke jing im ti ko pa ngi klet ko pa ke jing sha ya rap ngi try rat ma ta da ngi so tho ti ko pa kat ba jing ai ke jong me kana tu ke jing im jong ngi ai sno hame ba ta hame ki por baro nomor me tip khambai ke jing im begim don ban ku slai ti ko pa ya la ke jong ke jing im tip yang ngi pa ke bang long ke jing don kam ke jing im tip ti ko pa melong nong dau nong keo nong pendap biang jing im ke jong ti ko pa hang nongin syamu blai bo ku me try kan rat ya rap yang ngi try kan rat ma ta dau kadang syakri jong hen ke jan met ko pa kan long ko pedang hun khamat ke ket ke jing snai ke jong met ko pa Baka wei ke benta bangin pendep tu pa ang dalong ko padang hun nak mat ka ket ke jis nai ke jong me padang i ko bangilong tu ko pa maaf i jing pelat ke jing im ke jing i nabai kine barok ngangu adam ka pan no try bolong nang im ting Jesus Christ
Menta batlah kertaru. Amen. Ngi penpau ke jing songo ya itemen besan jongi temen besan biji momen ibalai lam ngi ha ke jing pule na ka ktien ke jong blai to blai nang ker khu ye phi bat ke jing sakri ke jong phi ya ka kam ke jong o kum ka balang presbyterian mauro ha ke ni ko por ngi pediang subha ya phi baro ki para reud khot ki bawan sakanika jia seng ke jongi kabalong ka jia seng joga sakramen ke jing khwai utrai ngi pediang subha ya ki ba na ka balang presbyterian mauro bat ngi gidon kiba na kiba ipat kibalang kibalalong rung kibalalong riu dukot kibala bandon rengkat lem bat ngi pediang sobai pi kumjo bat namar bangi pen i kan ni GSeng ru aka YouTube channel jong kabalang ngi pediang sobai piru kiba pait kiba khmi kiba yo sngo ya kan ni GSeng gi jongi ki jingker khu gi jong blay kin long halo jong pi bat ki ye gi sem gi jong pi ngi don rengkat bat ngi kan ni por ye pastor jongi Reverend NM Yang Rai ibalong director jongka urban mission jongka synod but ibaka yeng ke sem ke dan mauro ikong bat ki khon ki ktiru hang ne ka balang mauro te mendem step i pastor dang dep ban wan lam ye konrit shaka jing pen baptis bat ngi so komen bi pastor dang la ban don rekat bat ngi ha ni ke jenseng pastor ngi pediang sobaya phi bat ha nu ko por ba phi mdan program ba phi light so ba ban wan jenseng hang ni namar kalong ke jing snga ngi ngi pediang ruh kani ke por ya ki saungut ki teman besan ki ba dang shudep ordain ha kani ke presbytery kepala dep teman besan BG Moment teman besan W Ramsdam teman besan Dr LKG bat i teman besan Is Imle ki ba ni shim menta ka sien ke banengkong ban sam na kami ke jong trai hapo ka balang ke jongi rengkat bakini pat ki teman besan ki jongi ki bala kham slam ha kam ngi pediang sobharu ye kini ki saungut ki bagi dang sudap pediang riu dukot ha kani kamit balang ka ba ladep tu bleu nang ker khu ye phi ha ba phi wan ban ye so lang ha kani ka jinge selok lang jong ki riu dukot but ngi don ro pedeng jongi kini ki arngut ki balong ki missionary teacher ngam yu i ki hang no ki don kama ki don pedeng jongi ki missionary teacher jong ka jinge seng thai ya ki bangin sadon ka jinge seng ker pang shibet kilayawan rengkat bagi bahayeng bahasem ngi pediang sobhaya phi syakane ka jingeseng ke sakramen ke jingkhawai utrai bat khaddo i temen besan ila kedo ba gidona pedeng jongi ru ki bomsong thu ek khtin khasi tinamar kata ngin pediang ikiru we welcome those of you who are here with us to worship God who may not be able to understand the Khasi language but we welcome you into this service where we shall have the communion from the table of the Lord. If you are a communicant member at the church where you belong, you are welcome to receive from the table of the Lord. If you are not a communicant member of the church where you belong, we request you to kindly wait till the time that you become a communicant member. Te shikentian ngadon ban ongru ka jingsongu ya ki para bangit ke balang ki balaya shimkhia ban yakit naga benta ka GSeng district ka GSeng Samla district ka blalong hau benai January but ka GSeng jong ka PCI ka one day seminar jong ka PCI ka balalong ha ka balang presbyterian mauro ka jongi hau benai February nilai pendep la ka jong ka benta kum tu ublei tu nang kerkhu yengi bagi nang la ban yakit ya ba ka kam ka jong blei ha ka ni ka snem ngim don shu ki GSeng he ki bangin pediang ki ban wan nabar ki GSeng he pat kin sawan la shem snem ya ki bangin sapen bena ndelajan kita ki sengi ki por ngin betengi ke jing syakri ke jing yo blai ngin ruai ke jing ruai ke ba ars pa ar bar hadin ke tangin si osngo ya ke khubor na ke ktien ke jong blai ngaken mau yu jisu bahok u jisu bhabrio jamnotam men met ha ke kriat bajur bus ep ha ke per daga snam kas ep ka basau la penjau ba pisa jur e ka man sim ti jiunom ngin riwaya ro jing et ba krau nong pen em ke jing ruai ke ba ars pa ar Mau uji supahong uji supabriu jamnun tam men min hakam
lajur ngaken mau kamben kambakor lalu kipajerong kindur agen ratuji subai bensgo lajing it yanga gaton nunejo nakampan banken mau kasih dom blasja. Reverend N.M. Yang Rai, kita men bersampai jengi, kita dekat komiti balang, kilong keme, kilong kepa, ki parlok samla, ki pararu dekat barok. Ngai ku belai api, ka kerteng ka bakordor tam ka jong utrai, bat unong penim jengi, u Jesu Kris. Ngai ngu yu belai, naka benta ka nika por, ka bau ai, yang hilang barok, bangin yok benta naka miet ka jong utrai. Bat syua ka tapat, bangin yok benta naka ktien ka jong belai. Kapang pedeng juga kubor hakane kapor nok pai sengi kalong ka jingele u Jesu hak per Getsemane ka jingele u Jesu hak per Getsemane hakini ki sauteli ki sakramen hakasnem arajar arpulai ngaladon ka jingtmu ban kren halor ki jingja hak per Getsemane ngile kren bha sapang geding na Kalvari jia yo hangta ngile kren bha sapang gi jingsha sitom u Jesu ngile kren ru igi jia thu lupa naga testament ke barim hakani ke snem ngini khmi igi jingjia haka kper Getsemane hakani ke sngi shapanga jingele u Jesu kper Getsemane hau benai Jun kisenran ki yo thya hak per Getsemane hau September u Judas u de yo Jesu hak per Getsemane bar hau December u Jesu u duai naga bentagi senran hak per Getsemane ka nongrim naga benta ka khubor hagani ka por kalong ka gospel Marcos ka lenong ka khatsau ki de khot lai pu ar hadu lai pun riu Marcos khatsau lai pu ar hadu lai pun riu. I shall be speaking on the passion of Jesus Christ at the Garden of Gethsemane, and the text is from the gospel according to Mark chapter 14 verses 32 to 36. Kilawan ru syakajaka kabakerteng Gethsemane uong ti kisenran jong u to ye shong hangne kat bangangan duai teula shimlem bat u yo Petros bat yo Jacob bat yo Yohanes bat ulas dang ban sngo shirke bat ban sngo kordit ru ula ong ti ki kamensim jonga kapisa kum ban sayap to yai shong hangne to ya abru te haba ula let shashua kendiat ula dema kendo bat ula duai ba lada don lat bagata kapor kan lat no u ula ongru aba kokpa kiai barok kilong kibala hame to pen paino ya kani ka kuri nanga penban om ya kabangamon Henry ya kaba memon to pen paino ya kani ka kuri nanga penban om ya kaba ngamon Henry ya kaba memon ka Getsemane kadai ka way ni ki jaka ki bakentang tam ha ka Bible kadai ka kper ka badon marsenda bat kanong ba Jerusalem syashiliang jong kata ka wa do Kidron ha kani ka por per kumni kadai ka por ba uslap telang udang shu rang namar kata ka don ha kani ka wa do Kidron bat ka don ka nala ka bagi pentut na ka duan jong ka temple shathi shakawa Kidron ka temple hang ni halor ka duan hang ni bagi pentut nang tu na ka duan shathi shawa Kidron
Bat ka snam jong ki belang ki masi ki bala ai kum ka jing kenya ki tuot syakata kawa kidron. Bat kani kadai ka miet shua ban sa'nar pna yo Jisu kadai ka miet Thursday. Bat baru syita yo kila ai ki jing kenya halor kata kaduan. Bat ka snam ka tuot nang ta nagaduan lingba kata kanala syakate kawa kidron. Syatrai barakapor bau Jisu jame kata kawa kidron ukmi syapo uyoi bagata kawa kala sau daga snam bat ki start Bible ki ong le se hakata kapor u Jisu poi perkhat ya ka snam ka jong uru kaban mi naga ding na Kalbari kaban tot ban saj pari ki pop jong ki brio jong ka perthai baro bat ndau Jisu la jam ya kata kawa do kidron ulapoi hakata ka kper kabalakot Getsemane kamut kakor teliat umpniang Getsemane kamut oil press lani kakor teliat umpniang kadai ka kper hakabalatung yaki ding so olip bat hapadeng kata ka kper kadon kawai kakor teliat ban knyot ya utau so olip ban penmi peniang na u bat ki start Bible ki ong hakaju karukom kum balak nyot yau so olip ban penmi ko peniang kum ta an knyot an penluet ya ka met ka jong tra Jisu ban penmi ya ka peniang jong ka jing pen im kamat ka baningkong ka jing sha shitom jong utrai Jisu Kris ha Getsemane ka jing sha shitom kajong utrai Jisu Kris a Getsemane ndau lapoi hangta ka kper Getsemane u Jisu la don rengkat bat kini laingut ki senran jong u Petrus u Jacob baru Yohanes kiwei pat ki senran ki layeng Harut prangut ki senran ki don sabar ka kper laingut ki senran ki don rengkat baru Jisu ka kper uwei senran ula petno na u ban lej ban ye kendo yaki rangba lengdo bat kita men besan jogi ju ban yo ban deno yo u ban yo laipo kisbai rupa u Jisu dan hangta bat laingut kita kisenran Henry kedega jaka ka kenja naga benta jong u la ula don kita ki laingut nrei usngou thu bau don marwei na maru de ban sha marwei ya kajing penshitom namar ki pop jong ka perthai baro kumbala ban ya ki soolip daga jingban ka bakhya ban penmi ya ko pniang uji suru usngau tho ya ka jingban khya ka mensim jong u bahkan mi no kata ko pniang ka jing pen im na ka benta ka perthai baro karukom knyot pniang karukom teliat pniang yo soolip kalong ban bu igi so olip ha utau kra balati na umau lani utau kiu balasna na umau ban dagi ding bar halor kita gi ding ban saki mau badda kata ka jing ban khia suki kan mi ka peniang na so olip bat ki tonglang bat ka peniang bat ki sapenia khlat ya ka na ka peniang bat nang ta ki salumi ka peniang pat bat ki sapendon kameka uji suru ngau tho bai ka met jong u ansapan luet kan sami ka bat ka snam nau klong snam u jong u bat ka snam ka jong u kalong nakabenta ka jing sat par yaki pop ki jong i baro hang tau Jisu yo i ya ka jing ban khia ka ban wan ban kenton halor jong u kumbala kenton Daudieng halor ki so olip kumbala kenton daki mau halor ki so olip ansa kenton ro ka mensim jong u ye ki pop jong ka perthai ye ki jing bamman jong ki breu baro ban ka jing penshitam ka bala deban ha halor jong ilang baro kala ha halor u Jisu hakata kasngi halor ka ding na Kalbari u Jisu ngau thu lot ikini ki baro ki ba u udai ban ya lingba usngau thu bala ulang wa klem pop henre ulang ulangkit pop naga benta ki breu jong ka perthai baro
la ulong ba khoi ba klem jing tho bria udai ma o ban kit lut ya ka jing bom man jong ka perthai baro Nre halor kita ki baro ki ba udai ban kit Jesus ngau tho ru ya ka khti ka jong pa ka bana beneng kalong kum ba ban khia halor jong u namar ka jing pensitam ka ba nau pa halor ka pop jong ka perthai kalaya lot ya ni ka perthai kalaya lot ya phi nga bat kala ha pat halor khun jong u Jesus Christ baru Jesus ula ko ngo ban syalut ya kita ki baro ula ko ngo hadu ka jing yap bat ka ba mi na ka do no jong Jesus kalong ko niang ka ban pen khia ya ka perthai na ka pop bat na ka jing bom man kamat ka baar kalong ka jing it ka jong Jesus ha Getsemane ka jing it ka jong Jesus ha Getsemane hawangi phaidien cha ka per Getsemane ban yu i ya ka jing sha shitom jong u Jesus ngi sngau tho ba amdan manuru kibala sha shitom kadu Jesus ngila ban ya ling ba ki jing e jong ka jing em nre mla ban nu jor bat ka jing e ka bau Jesus ulaya ling ba hateng ngi ong kani ka de ka Getsemane ka jonga kani ka de ka jing tenjo yanga kumbala tenjo yu Jesus ha ka per Getsemane kalong tang ka jing ong kalong tang ka jing ring dur nre mla ban nu jor namar ka jing ban khialo Jesus kabalong palat hadu kata-kata ban ya ka ba manu ka ka perthai kila ban sha hoi hateng ngiya le magi jing e ngisngo bala kenton lut ya ka jing khia juga perthai ki terpeng ki batolot jongi henry tote ba udan wei bala ya le ka jo kalenti ubala sha khampalat bani ka ba phi phila sha ubala kongo yo blai baru bala ya lingba ka ni kalenti baru tau de utrai jongi u Jesus Christ u Jesus la ngau tho ya ka jing ban khia halor ka do nu jong u halor ki terpeng jong u kat hadu bola duai ya ka ni ka jing duai ka ban nadu mensim udak ang baru da ong aba kuk pa ki baro kilong ki bala hame to pen phaino ya ka ni ka khuri nanga badu ong penban om yakaba nga ngamon henry yakaba memon uji su ongko pa kanika khuri kakhia hadu kata kanika khuri ka thang hadu kata ngam smola te lada dika mon jong me to pen kan ria no ndriu pen kut pat ka jing duai bet ong om kat kum ka mon ka jonga henry kat kum ka mon ka jong me uji su ko ngo yok pa ka wei namar bau e yok pa Jesus ko ngo yok pa kabaar na maru it e yangi kibreo kadi ka jing it yok pa bahabaneng bat ka jing it yo khun benreo hang ni hatbian kabala penlong yo Jesus ban sha shitom nagabenta jongi bat ban sha ban khia halor jong u ya ka jing kenton joga pop ngiatip lot baro yo ones like han reo na bau bleu e kata-kata ka perthai kat bola IT no yo khon bala khamar wei kadi ka jing e ka jo blei ka ba penlong yo bon ai lo jo khon hangi kadi ka jing e jo khon bon sha ya de ban yap li na ka benta jongi bangin so thu akper Getsemane latan jo ya ka jing jeleu jo ka jing e ka jo Jesus batla tada la thau ya ga jing yar jo ga jing e ke jong Jesus bat kalong ba khrau hadu kata hatu philaman em ya ga jing e ke jong blai hatu philaman em ya ga jing e ke jong Jesus ga do no jong phi ha kane kapor no phaisngi bangi wana khmat kami ke jong trai nga khot e phi ban pediang ya ga jing e ke jong ukpau ba baneng ya ka jing it ke jong Jesus na ka benta jong ki bau kpa un ai lo jong khon ban yap li na ka benta jong ki bau khon un sha yap halor ka ding na Calvary ban sha e ka jing shitom jong ka Getsemane khnang ba phin yo ya ka jing penim ai la don manu ki bampat pediang e ka ni ka jing it to pediang no kalau ka jing it ka ban tap ka ban shlei ka do no jong pi ka ban ai ka jing suk bat ka jing kemen kamat kabalai
kum haget semeni ngiru ngimat ya ka jing sha shitom bat ya ka jing kenja kum haget semeni ngiru ngimat hateng ya ka jing sha shitom bat ka jing kenja ka jing im hagani ka perthai kam dei tang kabala siang deki sentiu re hateng ki don kisya ka jing im jung ya ka ni ka perthai mdei tang bangiyat haka lenti ka mamadan bat ka bajeli nre hateng ka don ka khoro khoram bar hakum kita kipor ngi sngo kumba ngi sa marwei ngi sya shitam palat hado kata ban yong ngamla baniat lingba ka ni ka jing ka jing tenju kala jur palat yanga nreko ki para bangit bait Pitip ni am ngi day ban yad lingba kata ka Getsemani kabalong ka jing tenju ka jongi namar ba ublay hateng usya ngam ong bau pa nga ong bau blay usya ban yad lingba ki jing ban tenju ban penjana yangi ha ka jinglong mensim kasam ka bar pulai ka ong langayat lingba ka tem ka sering ka jing yap nganum syap ting ka basneu kinong thok commentary ki ong balai nagi plang ki bajerngam bat ki ki bajai dei ban ya lingba kathem ka serngiu ka jingyap kinong batai ki ong ba hateng hapadeng kini ki artli ki jaka plang ka don ka ni ka kharai ka don ka ni ka them ka serngiu ka jingyap ka bangi de ban ya lingba kini ki per jingam kimlong marsendaj re hateng la penia khla de ki per bajerngam da kani ka them ka seringu ka jingyap da kani ka them jong ka jingjau umat bar hateng di ban yat lingba kani namar ba syatai syaliang kalong ke ke bateng shan namar kata la don manu ki basngau ya lade banga don ka them jong ka jingyam jong ka jingjau umat larang don ka them ka barang rengkiang ka them baka larang don ka them ka seringu ka jingyap what ship ting namar ba unong pene mulong rengkat bat pi unong ablang brot rengkat bat pi unyalam nakawai ke jaka plang syakawai ke jaka plang hateng menmit pimnang yo thia pi pai syaka diang syakamon hateng menmit pi yam ki umat ki jau bat ka sangkli ka ji diki umat jong pi bat pi ong atrai balai ba me jengai nanga ndrei totip bakata kadai ka jingya jongpi ka bau jisu ru ulayat baru jisu la job piru pen job kadon ka jingong ba hakapor bu jisu ngau jengai no blai pleng udan hapedeng ka jingtmu jong blai naga benta jong u ma pi mangaro hateng isngo bu blai la jengai nangi repitip le am blai utmu ma pi nyai ling ba ka jing ban pan prang pi don haga jingmut jing perkat bat ka jing temu ka jong blai kamat ka basau bat kamat ka bakhat do kum ha Getsemani ngiru ngin ko ngo yakamon ka jong blai kum ha Getsemani ngiru ngin ko ngo yakamon ka jong blai ken mau ka phang pedeng jong ni ka khubor kalong ka jingele u jisu ka per Getsemani ha ka ktien pareng kadika passion ka jing sha shitom ka jingele ka jingleng amen sim ka jong jisu ka per Getsemani kabami nakani ka jingele men sim kalong ba uko ngo yakamon ka jong blai kabami nang ne yang iru ka de ban long ka jing ko ngo yakamon ka ba khoi ka jong blai hateng habangi yat ling ba ki jing shitom ka jing em ka jongi hateng habangi sngo ko mo blai u jangai nangi ndre kumbang alaong bagi don hapdeng ka mon ka bakhoi ke jong blai kadai hakata ka por bangin kenmoi ka nuksa jong jisu unong muna jongi ngiju ang jisu unong penem jongi wei ngiju ang jisu trai jongi ar ngiju ang jisu unong penkhia jongi lai ngiju ang jisu unong pelat yangi negi jingte jingkhom baro sao ban ngideban ongru jisu ka nuksa bat kanong muna kababha nakabenta jongi unong penem utrai unong penkhia unong pelat ni jingte jingkhom bat kabasan
unong muna nuksa ya kabangi ngin bot bat ngi yu hang ni bau Jisu ukmi om tang ya jing sha shitom menta andre ukmi ya jing kemen bam jukut kabalapan kre na kabenta jong uyo i shalendet kilo badum uyo i ya jing teng shan ka baap hang te yeng shong de beneng uyo i balada yat ling bagani ka lenti jong ka ding na ka perthai kala sa ha ka pop bat ka jing bamman badu kun ben riu unjin dalayap hadujok namar la syu ban siu ya ka ram ka sya ka ba ula penlang halade Jisu yo i bau de baniat ling bagani ka lenti Getsemani o de baniat ling baga lenti jong ka ding na ban penpoi yang i baro syatai syasiliang wa Jordan syaka ying shong de beneng namar kata ula ko ngo yo blai bat ula pedi nuksaru bangingin ko ngo yo kesti syak Hebrew kalenong kebasan kirkot nyo do kendai ki ongkum ne ubah ki sngi ka do jong keren pang Jisu ubah ki sngi ka do jong habaula aingo igi jing duai bat ki jing kerpat lambat ke jing ang ka bakrau bat ki ummat ha utau bala ban pelaj na ka jing yap bar habala yo sngo yo namar ka jing ting reu blai jong laulangu khunru ulan nange ka jingko ngo na ki ei ru ya ki baulasha bar habala penbit jana ya ula jialong unong penlong ka jing pen em bam jukut ya kita baro ki bakko ngo ya ula duai ula kerpat lembat ka jingkang ka bakrau lembat ki ummat ki balajau baun yo ban pelat yengi na ka jing yap baon long mau unong penlong ya ga jing pen im na ka benta jongi ban lau long khun jong bleiru ude ban nang ya ga jing ko ngo ude ban pendem ya ladi ka mon ka ba khoi ka jong blei kat no tam mangiru ngide ban pendem ya ladi ha ka mon ba khoi jong blei Jisu per Getsemani kat budang duai ka tien jong blei ka ya thu ba kala jau kas ep kum kas nam bat ngala kren ni arsin laisin haki jing seng sakramen ngan pen ken mau biang baki don ki start medical ki baong bala betai ki tit snam ki barit bat kala jau kas ep na kita ki tit snam ki jong ki khasi ki ong ki tit ki bahe ki jau ki de ki tu ki capillaries ki tu ki tit snam ki barit ki jau ki la betai bat kala mi ka snam bat ka kentien ka ba pendon kang kalong hematohydrosis ka ba mut ba kami ka bat ka snam hakapor bu Jisu jaus ep kata ka jingele ka jong Jisu la dona preng ka jingele hang ta per Getsemani henren daw la job ya kata ka jingele ulami kumubri ubat mai ki parlok jong ki yo thia men bau kerpat ya ki bakin duai na ka benta jong wei senran ulet menta ban ya selaso buit bandi yo Jisu kita ki pulit jong ka temple ki ap lano banwan kem yo Jisu ki bor jong ka jingdum ki persang menta ban penlip no yo khon jong blai ba ka jingem ka jong henry Jisu la yo ka bor no blai mdan shu manu bala ban pen ki yo mdan shu manu bala ban pen kedat yo na ka jing tmu ka jong blai namar ula yo bor ula yo mensim ula shim ya ka rai rang ba bangan yat ling ba ka ni ka lenti sanse na kashimit kila bishar hagi san ngut kinong bishar kila sempat kila penpong pan sngiat sya kila tendung yo do som kila penkit yo ga ding pna ka bakya nreu ba kita baro namar bola yo bor la yo mensim na ka per Getsemani ndangi layat ling ba ka Getsemani ngila ban sya ya ga ding pna Kalbari habau Jisu layat ling ba kane ka jing ka bakrau ka jing ele ha ka mensim jong ka per Getsemani ha ka bakot ulala ban job ban sya yap halor ka ding pna Kalbari ngiju keren ba syapang ka ding pna Kalbari ngiju keren ba syapang ka jing sya shitom jong katu ka de ka jing sya jong ka met ka jong mereka mensim kala de ban sya kala de ban yat lingba haka per Getsemani haka jaka kebala teliat umpniang la teliat luet ya ka mensim jong bat kala mi ka umpniang ka jing penim bat ka de kata ka umpniang ka jing penim kebala terwangi menta
wan ki reu dekat wan saka me ke jong trai shim benta no kupu o bolong ka met jong Jisu ko bala penken na ka benta jongi shim benta na ka khuri ka bolong ka snam ke jong Jisu ka bala the na ka benta jongi halor ka ding phna Kalbari u Jisu ula len yala di ula aiti lut yala di ban penyo hapi ke jing pen em wan da ke jinget wan ban shim benta na ka me ke jong trai u blai tun kur khuingi lingba ka ni ka khubor na ka benta ka buram ke jong blai. Amen. Ngini bateng ke jing syakri jong iyo blay ngini ruai ke jing ruai ke ba arspa saw. Batkat benginang ruai ke jing ruai ngakerpat yaki temen besan jongi bakin sobha bansa wengno yaki ke jing tap yakamit. Hadian baladep ke jing ruai sobha wat pat song ringini shimmen talang ha ke jing pla ke jinget ki apostol. Bar hadian ketakat benginang yeng ngin sayok banduai pengentang yo kupu bat ya ke khuri udan ulum bakentang tam belakot lum Kalbari hang tala sa nar pnayu trai namar kipop jengi ke jing ruhai ke ba arspa saw. Kajing pla kajinget ki apostol nganget hau blay ukpa badon bor baro unong tau ka beneng bat ka kendo bat hau Jisu Kris ukon batang marwe jong utrai jongi ubalapun dau mensim bakot ubalakha nakamari tei sotti ubalasha shitom hau Pontius Pilat lasa narpna ya ulayap bat latep ya ulahyar syakiriw yap ulami pat na kibayap ha kasngi kabalay ulakiw siya beneng bat ulasyong hagakti kamon ublay ukpa badon bor baro nang taon wan ban bishar ya kibaim bat kibayap nganget hau mensim bakut kabalang bakut sitelup kapertay kajing ya selok kiriw kot kajing map ya kipop kajing mi pat jong kamet bat kajing im bam jukut. Amen. Ngini duai ngiwana gani kapor ko try ban aingo yeme bangilio sngoy kaktien ka ba im gajang me ka ba penken mau yangi ya kajing sha shitom
ke jong Jisu ke kper Getsemane ke jing sha shitom ke balapan kre u na ka benta ke jing yap pli halor ke ding pna Kalbari yarap ingi bengin sautu ya ke jing jeleu jong ke jing iet ke jong Jisu na ka benta jongi barhabangi shim benta na ka ni ka miet ke jong utrai ngin yok pediang rui ke jing iet dapura ke jong u kerku ko trai yang ia ke ni ka por kum kinong sarai ki badon ka benta ban sam na kamiet kerku yang iko trai kum kiru dekat ki badon benta ban shim na kamiet pen gentang khot yang iko trai kerku ro gani ka por pen gentang yukpu balau long ujing mi na gani ka kendau henry haba mela pen gentang un long hangi ka met ke jong kris ka bala pen ken na ka benta jongi pen gentang ko trai ya gani ka kuri bala ka long na uso jong gani ka kendau nre haba pen gentang himame kan long hangi kesnam ke jong Jisu Kris kabalapan mi halor ke ding na Kalbari na kabenta jongi ngi aingu eme ko trai ba mi sngo gi jing duai jongi ye kiningi pan ngi dem ngi ngo ngi pediang ha ka kerteng ke jong trai ba unong pen em jongi Jisu Kris amen so ba ka baro ngi leyo benta na ka mi ke jong trai ngi dap da ke jing songo ta ga ni ko por na kerpan ngi ni yeng lang ngi ni shim benta ke jing duai trai but hadin kata nga kerpa di kita besan bakin saya tap no ya kani kami ini yang lang baro ko pa jongi ubah beneng to long bakhoit ke kerteng ke jong me to wan ke hima ke jong me to long kamon ke jong me ha ka khndo kum bah beneng to air ingi mentai ke jingbam jongi ke bala ke sngi to ma bringi ke rengkang ke jongi kumbangir ngi ma ke bale sngi ngi to wat elamingi siya ka jimpan shoyru nrei sumaringi na basniyo na bajong me long kahima kabor bat kaburamro ala kerta amen so baban syong ngi ay ngo yublay ubala don rengkat bat ngi bengilala ban pendap ya kanika sakramen ka jingkway try tiya kanika porpat ngi ni osngono igi jimpan bana ki jong kabalang barhadin kata ngin sayok ban lumi gijing aingo barhadien balade ban lumi gijing aingo ngakerpa di wei padi temen besan jongi temen besan AS lingdo ba in sngob ha ban sapen ngetang gijing aingo bad ban bu gijing duwairu na kabentaki ai baro ki bangilala ban pendep doi ni duai oblei bu pa jingi pa bneng ni wan aingo yeme trabi ne ko por jung no phai singi yang menyo ta kendat kumne man kieu ke ye mo khoi kentang ke jami ni yo ban sakri ya me tai kendat hoi kam tam atabi ngai ngo mala dan kat ingi ani ko po trabi yang men la ta kendat ban simenta na ka me ke jami tai kendat balong na ka ta jingi ke ju khot baro atabi isne tai kendat mo ker khu yangi tai kendat we pi we tai kendat Habila ban simenta nok pu kuria tabi. Ai bon masiam yangi takanda ya mainala ban sakri me. Mainala takanda me pendan burom me si por baro. Ngi aingo tabi em don ka lo jong sakri pasor. Mla pendap takanda. Yang ne ka po je slok nak tin ka jami. Mane ka po tabi ngi wan ban sakri me lamba ki jeng ai ki jongi. Ki balong ki jeng kerku ko ba me mal kerku ha ki jeng im ki jongi ki kam ki jama trai bi wa kindiat ngi wan ra se kam ki jomi isne je kendar pengentang ya ki te kendar ki long ki babit ki babyang nam ta ka balang sia ka no ko benta ban penan kam ki long sia ki benang krau te kendar to nong don kat yeng ki sem ki jongi baro trai bi to nong don kat te kendar ba ki tur ki bom la ban don Hodana pedang joki badana pedang jempang ke sistem isne mendarakat nam ta jongki ro trabi kurku trabi ke por ke pasak jem jengi napa keteng Jisu ngipan amen ngi penpau ke jing songo ya ki balai don benta aga jinglum ke jing aingo badi temen besan AS lingdo bala pengetai ke jing aingo kumju roi temen besan sketri ke balang temen besan EW Karsano nak benta ke jing pen bena bat ke jing bo bait bo renti ya ki kam ngi pen pau ke jing songo ro ya Mr. Biwarjri
Mr. Balmi Lingdo Nong Pure ki balayalam jingruai bat bantem nagabenta gini jingruai bat dia pigi samlaru ki ba pai ki ba kmi ya ka jingring dur ban peni ya ka YouTube channel jaka balang ubleun kurku lembat baro ki bedon benta aga jingpen kre bat aga jia shimata aga ni ga jia seng gi jongi to ubleun kurku yangi ngile phai shi ki yengi sem gi jongi da ka jingkemen bangilala ban ai ga jing shakri bat ngile opediang nagami ki jong trai ngin penwai ya ka jing seng ge jongi da ka jing ruai ka ba sauspa arhusan perhadian ge jing ruai iso burome ge jing don jong i Reverend NM yang rai i kerpa di people store ba pin sobha ban sapelat yangi da ka jing kerku penwai ai ngan di bangalas liang na ka ka pukris ngor bala kersoy na kurung jong me belin ba shame kishor snam ublei balashlei kan sat li ka pop perthei ka jing ruai ka ba sauspa arhusan Kotrai naganaga yeng kabakhoit kabakantang ka jome ngida kerpat ko kanrat tu isnai ban pelat ru yang da ki jingker khu ki bakan saitam ki jome ka jingai ei ka badap biang ka jong trai nong penem jong Jesus Christ ka jing it ka jo blai kupana bom jokot rengkat lembat ka jing pensat bor ka jing slok ka bahun ka tengan men simukhot ai bakini ki jingker khu ki balong lai no we blai kini ai shang dap ringkat lembat ngilang hang ne iwai pi wai ringkat lembat ka khubor ka bamala ai leng bau syakr je meleng ba ka ni gasngi oi ki long ringkat lembat baro ru ko trai ka rat pi ki bangai ki basyakri me ki ba pendan buram me ha ka ni ka ri ka ba it chungi bat keleng slak ka perthai na du menta bat chedu ki arta ki ba bom jukon amen.